Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngin ïa pom noh da kane ka pashor kaba don ha kper jong ngi bad ka la heh bha. Namar ba ngim ju ïohi baroh shi katto, te mynta ka sngi ba ngi ïohi ngin pom noh da kane ka pashor bad khnang ba ngin ïoh ban ïa shet ïa ka bad bam ïa kane ka pashor. Suk lang tu. Ïarap bat lang, lang ïarap bat lang mo. Oh, nangtu ka ïa wa kumtu sa shu ïa leh ban tan leh kumtu, ha, tan leh kumtu. Oh, tu ai kum suk ha. Suk ha jai. Oh. To ngin ïa peit ïa kane ka video kumno ngan shet ïa kane ka pashor bad ka doh masi bad nangta pat de ngan sa khlieh ïa kane ka pashor bad u phan. Te ngan ot shiteng shuwa kumne ïa ka pashor namar ba shiteng na kane ngan sa shet bad ka doh masi bad shiteng pat de ngan sa khlieh lang bad u phan. Shiteng na kane ka pashor ngan buh kumne halor jong kane ka sla namar ba katu ka um kaba mih na kane ka pashor ka lah ban pynsadak lada kum dei ïa ki jaiñ bad ngan sa piet artat ïa kine ki pashor kumne. Te kine ki pashor kiba la long kait kumne ngan sa phon bad ngan sa khlieh lang bad u phan shibit. Te ngan kyntait noh ïa kine kiba eh ba eh ki bym i long ban phon ban khlieh ïa ki bad u phan. Une uba na khlieh jong kane ka pashor nga la ot noh namar ba um i long ba ngan shet lang. Bad ngan sa sait noh ïa kane ka pashor kaba la sdang long kait kumne bad ïa kiwei ruh ki bynta jong ka pashor kiba nga mut ban phon bad khlieh lang bad u phan. Ynda nga la dep sait ïa kane kaba shiteng jong ka pashor kaba la khlieh bad ïa kine ki pashor kiba la sdang long kait, ngan sa phon noh ïa ki khnang ba ngan ïoh ban khlieh bad u phan bad u neilieh. Ynda ka pashor ka la jem bad ka la i long te ngan rah noh bad ngan sa phon noh mynta sa ïa u phan. Katba dang phon ïa u phan te ngan sei noh ïa kine ki pashor na u pressure cooker khnang ba kin pjah kham kloi bad kumjuh ruh ban ïoh ban piet ïa kito kiba eh na une u pashor kiba long kum ki kynja jympruid. Bad kine kiba long kumne ruh, kito kiba jem ba jem, ngan sa ot lang bad khleh ruh ïa ki. Te kine ki pashor kiba la long kait kumne ruh, te ngan sa ot rit noh ïa kito kiba long bad kiba jem, bad kito ki bym long bad kiba la eh, te ngan sa kyntait noh ïa ki. Ynda u phan u la long, te ngan sa ot rit noh ïa u. Ngan ot rit shuwa uwei u piat, bad ngan sa ber mylluh noh ha une u pashor. Mynta pat de ngan theh umphniang shuwa ha kane ka karai kaba nga la dep ban pynkhluit lypa, bad ynda ka la ih ngan sa theh ha u pashor. Mynta pat de ngan ai noh sa une u neilieh uba nga la dep grind lypa, bad ngan ai kumba san hynriew shamoit rit ha une u pashor. Bad ngan sa khleh noh ïa une u pashor. Bad ha ka por ba nga khleh, ngan sngapthuh artat artat ïoh dang don kito ki dieng kiba long ki kum ki jympruid ha kane ka pashor. Bad namar ba kane ka pashor ka la kham bun, te ngan hap peit ruh artat ïoh lehse dang duna piat bad neilieh. Bad ynda nga la dep khlieh, ha ka jingpeit jong nga kane ka pashor ka dang i duna bha u pian bad u neilieh. Te nga la ot biang sa uwei u pian bad nga la ai biang kumba lai shamoit rit une u neilieh. Bad hadien ynda nga la ai biang u piat bad u neilieh, nga sa khlieh bha biang ïa kine baroh. Bad kane ka pashor kaba khlieh lang bad u phan bad u neilieh, ha ka jingpeit jong nga ka la i long bad ka la i biang. Mynta pat de ngan pynkhreh ban shet noh sa ïa kane ka pashor kaba la dep ot shiteng kumne ban shet lang bad ka doh masi. Te ngan piet shuwa ïa kine ki bynta jong ka pashor kiba eh bad kiba i juan. Bad ngan sa sdang ban ot rit noh ïa ka bynta jong kane ka pashor kaba jem ba jem. Bad ngan sa ai um ha kane ka dabor khnang ba kan lait ban kylla rong kane ka pashor. Namar ba nga mut ban shet shuwa ïa ka doh masi bad ngan sa thep ïa une u pashor hadien, te ngan ai um shuh khnang ba une u pashor un lait na kaba kem rong ïong. Kane ka dei ka doh masi kaba nga la dep sait bad nga la dep ot dkhot lypa kumne. Te mynta pat de ngan sdang ban shet noh ïa kane ka doh masi. Ngan shet ïa ka doh masi ha ka pressure cooker khnang ba kan ih kham kloi. Bad ynda kane ka pressure ka la khluit, ngan sa ai umphniang noh ha kane ka pressure cooker. Bad ynda ka umphniang ka la long, te ngan thep noh ïa une u piat bad ïa u rynsun uba nga la dep dung lypa. Bad namar ba ka umphniang ka la ih bad ka la khluit bha, te phin ïohi hangto ba ki don ki piat kiba la sdang ban ing khong. Bad nga hap ban pynstet bha ka rukom king khnang ban lait na kaba ing khong shuh shuh une u piat. Hadien kata pat ngan sa thep noh ïa une u shynrai im uba nga la dep dung lypa, bad ngan sa king bha ïa une u shynrai im. Bad ngan sa thep noh ïa une u sohsaw ruh uba nga la dep ot rit lypa naduh mynne. Bad ngan sa king bha ruh ïa une u sohsaw khnang ba un shoh bha bad u piat, u rynsun bad u shynrai im. Bad ngan sa tap shuwa kumne ïa u pressure cooker. Bad ynda nga la dep dung ïa u sohmynken tyrkhong kumba saw san tylli, ngan sa thep noh ha une u pressure cooker. Bad ngan sa king bha ïa une u sohmynken tyrkhong bad kine ki jingshoh bad u sohsaw. Ngan king bha biang ïa une u sohsaw bad ngan ïaleh ban pynpra artat artat ïa une u sohsaw. Bad ynda u la pra bha bad u la kham jem bha une u sohsaw, te ngan sa thep noh ïa ka doh masi ha une u pressure cooker. Ynda nga la dep thep ïa kane ka doh masi, ngan sa king bha ruh ïa kane ka doh masi. Ynda la dep king bha ïa kane ka doh masi, ngan sa tap bha khop ïa ka haduh ba kan da jem. Bad ngan ym ai um shuh ha kane ka doh masi, namar ba ka um kaba mih na kane ka doh masi ka la lah ban pynjem ïa kane ka doh masi. Bad lada kam jem te ngan sa ai um biang shibit. Katba dang ap ïa ka doh masi, te ngan sait noh ïa une u pashor, bad ynda nga la dep sait, ngan sa jar ïa ka um ha kane ka strainer, khnang ban lait na kaba sep ei kito ki pashor kiba nga la dep ot rit mynne. Hadien ba kane ka doh masi ka la kham duna um bad ka la kham i jem, te ngan sa thep noh ïa une u sohmynrit uba nga la dep dung lypa, bad ngan sa king bha ïa une u sohmynrit. Ynda la dep king bha ïa u sohmynrit, te ngan sa thep noh sa ïa kane ka pashor ha u pressure cooker. Bad ynda nga la dep thep lut ïa kane ka pashor, ngan sa king bha ruh ïa kane ka pashor. Hadien kata pat, Ngan sa thep noh sa ïa une u sying uba nga la dep dung lypa bad ngan sa kieng bha ruh ïa une u sying. Hadien ba ka pashor ka la khap i tyrkhong, te ngan sa ai um shuwa khyndiat bad ngan sa kieng ïa kane ka pashor. Bad ngan sa ber mylluh noh ha kane ka pashor khnang ba kan bang kane ka jingtah. Ynda nga la dep ai mylluh, ngan sa ai um biang sa khyndiat khnang ba kan jem bha ka doh bad une u pashor. Hadien kumba 15, 20 minit ei ei, te ngan plie noh ïa kane ka pressure cooker bad ynda ka um ka la kham i duna bad la kham i sboh kane ka jingtah, te ngan sa shu kieng biang malu mala bad kumne hi kane ka jingtah ka la long ba ngin ïa pynkhreh ba ngin ïa bam jan noh. Ngi la poi artat ha kaba kut jong kane ka video mynta ka sngi bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun bad khublei shihajar nguh ïa baroh.